ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki paitba nong shnong jong kashnong Markham kashnong kabadon ha West Khasi Hills District kilami paitba ha ka khat pratarik uno pra arajar arpo ban penrem bat persha ya ka jing trai torti ya ka surok PMGSY kabayai lingba ka ni kashnong bat kabadairu ka surok ban lech sha ka jaka jungok kai ha ka ni kashnong ha kabala jupen long teng ya ka Autumn Festival kabala tip kum ka Rikhain Autumn Festival. Kinongilam shnong kila penpau bakila deplet ujor syakatanat PWD Markasa Nongston bat shadu shalong ru Henry kibor badai pet kimshim la pensha skor satya. Kinong shnong kila ujor ru ban let mudui sha ka Meghalaya High Court lada jia bakibor badai pet kimshim kia. Kabaya day bat kanay ka surok mo kanay kaday ka surok kabala sim kontrak dai kong sina pasuk simli ibaday ru I kunjong I MLA jong I te haba I wan hang ne ni sngu ba ka sarkar kal ai yang I kanay ka jing siangrong kata ka black scoping kar kum roll ka jong ki kalong kabada I torti si sama akabaya day bat kanya pat ngilalap habang iyad lenti ki surok ba tangshu siang rong mentala syai kala depko te ngiyo iba kanya ka surok kadai uday uta ubutlum jong kayo kakot uday uta ubagbun jong ka ekonomi te kanya ru ngila ngaban sa sin ba ngila lekmi hapo Nongston PWD road te kilawan hi tang bakim sem lasim kia te ngila lekmi hapo jong UCE te kila batha ang to ki ongin pha ki monitor te kila pha tang ba hangi pat kinong complain te ngim sem layo kenduk bat ki ta ka jing sangi dai ban ya kenduk bat kita bat ngi kinong complain bat ki breu jong ka office ha ka ne ka jing wan page ya ka ne ka surak te handrai kim sem la tre kame te ngi kum kasnong kum kisang samlaru ngi adon bentalang hakane ka jing ujor ka jongi te kane ka snong ru kadai ka snong ka bala kampau ha ngiyo iba ha kisnam ki baldep ngila penlong ye ka Autumn Festival te kane ka connect ru kane ka surok na po West Khas na po East Khasi Hill po laj na po tinong ba tu laj norim te na po tinong ba tu laj norim ka connect ru ha po jong ka to ka hot spring kadai ka jakaya pajba ka ba kiba ki pajba ki juyaj bahang ne bat ka connect ru hapo amakurat te baki breu barok bun baki baya cekane surok bat kumjuru na kaliang ka jongi ki sinong ru ngisno si jur ba ka jingle torti ka jong une kontrak ha ka jing siang ye ka jing roll kine ki black scoping kine yu I batang bada klo da ka tiru kala kho ma te na kaliang ka jongi ka sinong ru ngim habang ila ujor ya kata kimla ban tre kame kila simsting te nakaliang ka jongi kasnong ngi kloy bat ngin ujor sya ka haikut menta te tangkum tai bangi kum kinong snong ngi yo mat ine surong ni dap ka jingkman na mar ka sarkar ka ayangi dengan ka skim PMGSY ka skim ka ba ka surok kalong ka babha hendrai pose haba nilai yai bud dine jing tre kumne ni lap ba kadon ke jing trai torti naduk baki siang yung mau metalik nanta sahakarong tang sisngi asngi kani karong kalakho te na kaliang jingi kum kinong snong jong ka Markham ngila persyang balik wat jing rap na ki office sarkar khamtam po PWD Markasa nanta bat na UCE badai pe ka PMGSY apo Meghalaya na kaliang jong ki kila ong bangin sa simkhia hendrai haduk kini kiski ba mentaruk ngilai ap yaki Henry kam don ka nu ka jingsim khia na ka liang jong ko office halor jong ka ne ka bentang ni kum kinong snong jong ka Markham ni penram jur ya ka jingchim sting jong ka office halor ka jingtrai ya ka ne ka surok halor jong ne ka bentaruk na kum unong snong jong ka Markham na snoban penram jur ya kontraktor ba pentrai ni surok
ubawan lek terti kumne nang ta nakaliang jongi kum kinong sang snong barok ki project ki bak sarkar ka ai ban pentre po snong markham ngiju bot din nakawe ke por swi ke por ba ki nuk jing trai kin long ki babha bat kin long ki bas kham bat ki bane ndre ya kan ke surok ru wala kontraktor utrai kumne ken mau ba ngi ngim sa hang ne ngin wat ki lat klenti kumno ban wat ik takilat kelenti knang ba kan ni ke jing trai kan long ka bas kham nang ta kan ni ke snong jongi kade ke snong jong ka turusim ki kenram ki lendang ki ofisar bunjat nang ta ki khar ki parang ki wan kai hang ne hapo lai markham viewpoint hendrai ka long ka basungsi pan ba ki haban ya ikum kene kalenti ka ba khoru kharam lada la siang rong ru ikum ba kampat siang hendrai ke jing e kan wan hadin yang ikum ki nong song snong ka long ba menta tang arab na le banai kane ke surok kan jot no ban ngi haban mat biang sisin pat ya ka surok riem ke bamen syua ka barang don tanah ki tliu sar sudah tina kaliang jengi ku binong song snong kalong ba hi pramjur ya kontraktor ba ke office ka bala chimsteng ban pentrai ya kan surok hangne po snong markham kin mau ba ngi kum kinong song snong ngin yai bon budin lada kim kit khian ang ne sekman ngila ban leng siki bor ki ba halor ne ki bor ba dei pe ya kan ka skim kalong wat sidu sentraru nadu ningkong singing la so kemen ba ka sarkar kala aya kene ka ong siang rong hang ne nabar kisnam baro ngila sulet ngila suyaj ha kiti ijesi te mentau snem nyu i ba sarkar kala ai ya ka skim ban siang rong hang ne snong markham jongi te ngila sungu sisa ya sarkar te ba kinang siang yang mau yo aim tu ngila so kemen te ya ka jing siang mau ngem da ong than hadu kata-kata nrai ka bas ngau diau lan ne ka bas ngau ben ngau du nong yang i kum kinong song snong yo i akan ne ka rong ka ba menta amar ki siang rong menta men sngi la sai men step ngen da lej dak kejat ka rong ka la kho kam don rong su la pau di mau ria ka la pau biang da ka ju ka mau ka ba siang na du dang sedang te baro silenter kan surok na do nang ne ha do te halat te ti nong ba na kalat bo ong ti nong ba adu lai nong rim te kiaka ki ba da siang rong na do nang ni stay kam don ka ban ihun ban pet kum khak khmat jongi kum kinong song snong te de na kata kadaw bangila lej ban lej ki office la lej lawan ki overseeru te nyela keren te ki ong ngin sapet ngin sa ptha bakin dai ban le ba re hado kat kini snipat yu i bakalong komne hi tingila le cheselong ru apo o ship engineer te ulong ship engineer ba komno bang ai daga surok ka babha ngin yo dak surok ka basnio lane ka ba mala te ngi kum ko pes ngem sngo dei lane ngem sngo tanat bakan long kom ta tingila sngo dap ding sngo komen ba wat ki he ofisar ila age jingkermen te hadu kat kini kisni pat kan jing siang rong kanang yat bat yu i ba kam long ka babha lane kam long ka ba kaban pen ihun yang i kum ki pai ba nong song snong abang i pe jakar pam trei kom kene namar kila trei torti palat ya kene kas jing song siang rong ha kene kisnong ka jongi balai kalong ka jing du nong na ka bantak snong ka jongi namar om tang ki pai ba nong song snong bakin yat ane ken yu ya kene surok lane kene karong ndrei komba fiatip baro ba hagane snong jongi ka don ka turis pe katno ladang yok surok ka basniu katno ka pentut lane ka pen snong remru yang kinong song snong lane kinong yalam snong ba yo i siang rong menta lane lasai tang si benai ar benai om don rong su te komot kalong ka jing du nong bat kalong ka jing ja buram yang i kom kinong yalam snong lane kom kinong song snong surok rong jongi kan long ka babha kan long ka bas kem kanang ba kinong yai nong yang kan long ka jing mentoy yang i hi ladak surok kan long ka bas kem bat kan long ka babha